Kublai shibun ye pi baro bat ni pedang song bhai pi shagan ka channel balada pi dei ki pedang thamai song bha ban subscribe ye kan ka channel nan langwer pay kublai shibun menta yan ra shpi ye ka ji tu khana shaphang Thliem adon na ka we kishnong wei ubriu ubajai pede ubasatya wat ban tre ban kta wat ban shet ban tiu ye ka jingbam ba un bam ye la de Di kumta ki bahing sem jong u haba kilay u ulong u bajay pede kire perkhat a on pensyong kurim no yu kanang buon kelano naga jingjay pede jong u pause wat hadin bolo syong kurim udang yay long hi ubriu u bajay pede de haba katanga jong u kalay u ulong ubriu u bajay pede ulap mit tang kathia sngi halaying de katanga jong u Kalayay ong yu man laga sngi bo un lej shagileng kha bo un trei ta bat ka kurim jong u kalayay ong yu man la kapor e ha ka we ka sngi ula ong la ka jong ka tanga bakan le ya ka e ka ba u ong bat ula ong la ka tanga bakan song ja yu khambun bo un bam shaling kha ha bo lej ban trei baro shi sngi te ka ta jong u kalale kumta kumba ula ong bat dang step ulami na yeng balej shilingkha kum ubalej trei lekta pause ona lopoi halingkha ula thia sngi hatrai jong wei uding ubahe ula yaile kumta man ka sngi ti hakawai kapor haba ula poi hatrai tau ding ula sei leki khmat bat labu yaki halor tau ding bat ula ong yaki taki khmat bakin pej lada don ki bawan shikata ka jaka ka ba u thia sakar siu yu namar ba kwa baki briu kintip bat kin yu ba ulong u ba thia sngi bat u bajai pede te ki khmat ila phai kitin yu kila ong ha oi bat ula ong ru ye kita ki khmat bat sakar siu yu on dala poi ka por siteng sngi ba un bam ja sngi te kita ki khmat ru kila ong yu ha oi ko kenran ni snow tenat bat ni kemen haba pibam pidi bat lo ong ru oda poi ru kapor janmit sakar siu yu ba un le nyo shala yeng henry kat pa udang yu thia ka wei kating ap kalawan agata ka jaka bat kilatur bej shaga jaka ka ba u ulabu ikita ki khman bat kating ap kalabam ikita ki khman te kita ki khman kila perta be kila kersiu yota ubriu henry sngo satya bat ondala janmit ula kendit na kabayo thia bat ula sngo thangan haba ula kren kita ki khman kim phai tin satya ya haba yo sngo ye ka jing phai tin jongki ula sedang berbitar bat ula tim ye kita ki khman makim kersiu yu bat kata kating ap kabadon halor tau ding kalayo sngo ye ka jing bitar jong tau briu bat kata kating ap kala phai kitin yu ak phui me ubajai pede ubalap mit tang kathia sngi memle rain me abam sa nagariu kan the ye ki khmat jong me ngala bam manga baro ar kumma me ubajai pede kabha ba menyai long sa ubamatla ban nadu menta mandam long briu shu te utau briu la sngo rem ya kata ka jingong jong kata kating am ula yeng nang ta bat la tur ruma kat shikaba ula pushem bat ula rung shiki sanyum te ka baki por kila nang yan utau briu ula nang red tat hadu ba ula kala Thliem te ula rai hang ta marwe ba un susu kujit no ya snam naki marat ne naki briu kat tang ba un im hadu umenta mane ngi bau Thliem ulong ujing thau uba matla bat uba klem khman kani kalong ka khana tang umen barim bat hangni ngi shem baka don ka jingsneng baka jingjai pede ka panlong yu briu tat hadu wa unomla shu man ki kli kublai shibun